Kalampung jingilak kai cricket kabalatip kum ke third invitation cricket tournament arja apnriu balapin long da ke UDP Youth Wing Nong Hilam unit kalapoino sya kabakut hamadan yelek kai Nong Hilam ha kabala saki ye ki jingilak kai ki ba itnat bat ki ba khlan ha bedeng ki ken hon ki ba yeshim bentang ha ke jingilak kai final ke ba itnat bha ke Rainbow Warrior Nong Hilam cricket team kalami kum kala do da ka ba pentikna ya ke jingjop ka barit da sunrun bersya ya ka raja para cricket team ka balawan baar kani ke jingilak kai kala long ka ba pensu tenat ya ginong pet kai ki bala shong ha ka tudu jang ki jaka shong ka ba pen pau sha ya ka mensim jingilak kai ka ba shlur ba jing ya teli Habakut jangga jingilak kai lasami ke khusnam shabaro artli kata kaba job kala ra ya khusnam kaba shilak san phau hajar tengka bat kaba wan baar kala yo hinyo pusan hajar tengka hadian kata lasamru ya ke khusnam shimet kata rongan marak ulayo ya ka khusnam kum urang yelek kai betbet namar ke jingno senyang barat pa jeng u ha ka final katba ya ka khusnam rang yelek kai betbet ha ka lempung lapin ko buram yo division lingdo namar ke jingilek kai ka ba yaine bat ka ba kerpang jeng u habaro ka we ka lempung jing yakob Presta. Mentira. Tudo que dá é mentira. Yang sama Galon Armarak Abhishek Gupta Rogar C.H. Mumin Galston Armarak Rukmi Armarak Markus Disangma Srinel Disangma Children Sangma Disen Marak Sutun Das Bri Manuel Sangma Seva Sakti Aldo Sasha Bonifas Marwin Amit Ajong Dario Marak Ronggan Mumin Vicky Walang Juthai Hajong, Kamil Asha, Maki Asha, Ivan Royce Norem, Naming Simli, Drivil Marak, Yohanes Asha, Puro gitu nah. Keren gitu. Kembali sponsor kaba lala berpelong yang kena program hati jingiram di presiden Pak Rufino Sasha bagi Pak Edward Tungi bagi sekretari jong Youth Wing jong Nong Hilam kaba kilala berpen pelong berpejob ya kena tournament kumjuru na kata baro kirkhot iwe kirkhot jong ka UDP Youth Wing jong Nong Hilam khem ta jar keteng ai play na kata jong pilang iwe lengba ka jing trash tom ka jong phi ka jing ya teli ka jong phi bangila pelong yang tournament kaba ya bet nanti haduk bangila yos non berpedap ya kena ke final ai kublai kini rongba bedon rongkat lang nadu meneh nadu i guest of honor iba dairu i rangpak snong jaga snong unsur iba pulmul marwen i rangpak snong jaga snong nong kulang iba skingford nong bri haju ke poru pada i finance jong ka UDP jong ka Rancor Circle i ba John Paul Asya badairu i Rang Basnong jong nong lam jong Kapolri dari Vice President jong parti jongi jong
UDP Ranikor Circle iba Wilbing kumi advisor jongka UDP kejungi hapo ka nong Jirisun iba Thomas kumi presiden jongka primary unit jongka nong Helam i ba Marconi ba Don Lang i ba Gal nang ta i Rerong ba kipa yadon ngadu menemen sengi kum jong i kira rumba ki bawan na kiwi ki snong idon hang nei rong ba snong ga snong jong ga snong raja pararu idon lang ngadu menem sengi ba idon lang dekat bengi hak ne kapor te kham sem su ya kapor tinga kwa tang ben bena hak ne kapor bakani ka tarmen ke jungi ka dei ka sin ka balai ka bangila la pelong lang ba ka jing trestom joka UDP Youth Wing joka Nonglam joka parti UDP te ngakwa men bena hak ne kapor ba house nem ben sawan haka sin ke pasau haka sin ke pasau te ngikwa men bena ba ya ka termen indang teng bet ki players ki ba kumangila le mataus nem kumut bangila sya laingut na ki wede ki konsumsi hamanta ka sin ke balai bat haka sin ke pasau keman ngisu tho bagi kwa ban encourage ban penkiu ya kini ki samla ke jungi larangi khot ki player ki panapar kin ui ya kasap ya ka talent ke jungki haju ka poru na kanta kumno ban penjana susu yalde hak baide baki rules baki aka bro te ngilarai na kaliang ka body hi ngilarai ba house nem ban sawan ngilasya sangut ki player ki ba nabar ban simenta hak ni ka tournament kita kali kecing pernah kawe ka panikong kabar habaide ba ka kais price ngila penkiu no jamenta kamu ngila ki ba job nikong kolong cilak citeng bat nyopsan hajar ki ba handai how new haka food invitation ngila perkiu ya ka kais price su saka arlak ya ki ba job nikong bat silap ya ki runners up ka senam ki ban sawan te kata ketika kabak kwa bangan pen pau sapi te sai sin biang am kwa su ban sim ya kapor te ngilayo ban penkut hapreng ka jingla kai ka ba internet ka game ka ba internet bha na trai wat me yangi ki nong pet lai hunjut namar ba ka game ka ba hadu bakut kolong ka ba ye khat rei ngimla le ha ka jingla kai ka don ka jingchop ka dei ka don ka baram te ngakit wokir biang ya ki nong job ru congratulations ya ki baram ru nang tristom ha ka ngai ngai scam ba ha ka snam ki ban sawan phiru philong ki nong job te kwa banong ha ka ne kui suam penkut ba kani ka tournament ka jungi balai ngi teng malau snap kamar ngi i bangi kwa ba ki khon samla ki jungi badon ya ki sap ki phong ki talent ki jongki ban amle na haki hatang hapo aksnong thau ngai i balang ba kani ka tournament ki jongki ka tournament ka bangi pelong hang niru kitu ki player ki badon haki sap ki lala ban pedi ya ka talent ki jongki undai tang ka talent ngi ba ki don ki team ki bala khot soba lang ba ka jing siu na kampa ka jongki ru te kitu ki badon haka sop ka talent ka ba ki baidon kamut kutsu tang na kapta ban kle kai tang po asnong thau ndai pilang ba pilai le kai hang ne hamadan ban ngangai scam long ba kane kamadan pin sai le kai hapo ka district hapo ka state level ban ngingai scam ngintip se yo hakoi ka por ngin kidon ki player jungi napo ko konsumsi jungi napo ka dong ka tha jungi kin le kai hapo ka state hapo ka national level te ngakam sim su ya ka por tang da ni kitir ki ba kindiat kublai sibun kiblai sa jengu